khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka dong Remusan Social and Cultural Club kaba don ha ka shnong Nongtalang ka la ïoh ban synñiang ïa u samla Hatmin Lamare ha ka 30 tarik Jymmang 2026, ha kaba une u samla u la ïoh ïa ka First Division ryngkat san tylli ki distinction ha ki subject bapher bapher, lait noh ka English ha kane ka exam SSLC 2026. Ha kane ka sngi ki rangbah dong ki la leit sha ïing sah jong u kaba don ha Amsoh Meheleng, shnong Thymmai, ban pyneh rngiew ïa une u samla uba wan na ka longïing kaba duk. Ka dong Remusan ka dap da ka jingsngew sarong ïa u samla Hatmin Lamare, khamtam ba u don ka jingtrei shitom ha ka liang ka pule puthi ha ka juk mynta, wat la don hapdeng ki jingeh. Kumta ka dong ka la kynduh ïa u kpa u Bah Tum Pohlynjar, ki hynmen bad ki para jong une u samla, ban kitbok kitrwiang ïa u, bad khmih lynti ruh ba un nang ïai trei shitom, ba un dup poi sha ka thong kaba u thmu ha ki sngi ban wan. Ïa kaba mynta une u samla u leit pule ha Nongtalang Higher Secondary School, Nongtalang, ha ka Science Stream.